Ni pediang semua bahaya pi sa sisien. Ha ke jing hikai bahaswa jongi ngila dep penmi ya ke ei kebangin penkela bat kumnungin penkela ya ka. Ngila dep ya ling ba katei. Ti menta ngan tes ya ka kuat jonga. Ladangi pet ha ke database jongi ngidan kat tu kat ni ki record hang ni. Ngan delete ya ke record jong David hang ni namar ba ka dei na ka wei pat ke jing hikai. Hadin ke jing delete ngidan ya ki record sejong Alex, Kyle, Emily bat Dale. Hang ni ngan pendan kam ya ke record jong Kyle kum ka nuksa bat penkela ya ka show way value. Ngin refresh ya ke page jongi bat penti kena bakal adep update. Ngan jet Kyle bat ngan penkela ya ke ni Karen bat ngan nyan ha change bat hang ni baro kila jalut. Menta ngin wan pai biang sya ke table jongi bat nyan ha browse ban refresh ya ka. Ngin scroll sya po bat shem baklem dan jingkela ai. Ngatharai ngalale bakla. Kajing bakla jonga kadai bakadai ka name menshwa bat mentangan penkela ya kani sha value. Kani ka don kam ban set sha value ha ka jaka jong name. Value udan ya u value jong u a hang ni baladep jet ti u value udai ID. Habangi submit ya ka form jongi kan sawan ling ba bat u value unsa don hang ni hapo ka ID. Ti ngala alap bat penbet ya kajing bat mentangan pai biang bat refresh. Hang ni sa sisien ngan penkela Kyle Karen da kebanyan ha change POE baka klem jia ai. Wat haba nga pendap ya ke database jonga ngila ban yoi bangila dan Alex, Kyle, Emily bat Dale. Namar bangila penkela Kyle Karen ka ID jongi ka pen I ya ki jingkela bapau. Tangba habangin nyan ha browse bat scroll syapwa ngila ban yoi bamenta Kyle la dep bujili da Karen. Namar kata pila aru ban update ya ki values da ka bapendan kam ya ki forms. Kasuk baha kat ba pidang dan ya ke jingtip betikena jong ke PHP software. Kumno ban manipulate ya ki AKA, kumno ban check ya ki AKA, kumno ban pendan kam ya ki if statements, ban pass ya ki variables, kam kerpang ka jing post ya ki variables bat kiwe. Pin sanang ban puli ya kani kat ba pidang puli ya ki benta badan kam jong kini ki jing hikai. Kat ba ya menta ha kani ki jing hikai pila puli ban penrong bat update bat kumta terter. Kabakat do bangan pen I ya pi kadai kumno ban delete. Ban pen I ya pi kumno ban delete ngan kang ya kani ke page bat weng ya kani ke box bat edit ya ka. Ngan bujli ya ka change da ka delete. Hang ni ngan delete ya ki records ha ka bangi dan ya ka wei ka kerteng bala pen I. Ban le ya kani ngan pendap last name hang ni. To mentang nam recent ya katay batungin let pai biang sya ka mysql.php. Hang ni dan menta ya ka Alex Garrett, Karen Hayden, ki bala dep penkela lani pen pair na ka nuksa bakat du janga. Nyan Karen Hayden bat nyan ha delete. Kani kan sa delete ya ka record. Tangba ka klempat sya delete ha kani ka klip mat. Tungin pentikna ningkong babaro ki record jungi ki biang. Kumba pila ban yo I hang ni dan ya baro ki record sejongi bat ngan jet ban delete ya kawai ka record. Tungin ong delete Emily Hayden. Tingan jet ya ka record jong Emily Hayden kabadai ban delete. Menta dan kam ban submit ya kani sya ka page batamai bakerteng mysql_delete.php. Na ka benta kani ngin shna ya ka page batamai save ya ka kum mysql_delete.php. Ngile thik kumju kumba ngila dep le menshwa. Ngin saya require ya ka connect jengi tingi dan kam ban connect sya ka database. Oh, maaf ya nga. Tungin penpai biang ya katay sya ka require connect.php bat sa sisien shim ya ki variables. Ti tungin type to delete hang ni bat katay kan yeringkat sa sisien u_post variable hang ni. Ngiya post ya kani ka form, sya kani ka page, bat tungin penkala kat tu kat ni ki values hang ni. Tungin ong to delete. Ti ngila penkala ya ka select name sya to delete. Menta lada pipai biang ha kani ka form hang ni ngan pen I ya pi ya ukut sa sisien. Hang ni ngila ban yo I bangi dan ya ki name values, bat u ID value jongi hang ni na ka bentaman ka wei ka case jong ka record. Lada ngi refresh, ka kerteng jong ka form jongi ka day to delete, bat ngi ya shim ya katay
Siya ka account na ka bentaman way value. Ladala dep jet ya ka record jong ka Emily. Ngin delete ya ka record ha ka ba ka ID ka ya ringkat bat 3. Dongin pai biang siya ukut jongi bat hangi ngidon ya oppose variable jongi. Menta ngan iko bat I ya pi ya ka waikan nuksa jong kumno ba ya ka la proses. Ngidon Emily Hayden hangni, ngidon 3 hangtay ka bamut bangila ban pendan kam ya ka tay ban delete ya ka ID 3 ha ka database lani ka table. Hangni sa sisian ngin shna ya variable bathamai bat ngan kod ya u MySQL_query. Hangni hapo ngin pendan kam ya baro ka wai ka set bathamai jongki commands. Ngin type ha delete from bat klempep ngin specify ya ka table jongi. Dongin type people but where ID equals to delete. To delete variable ubadai ID jong ubrio bangila jet na kani kalis. Menta tungin test ya kani. Tungin ong Emily Hayden. Tungin check ha ka database lada ka record jong Emily Hayden kadang don. Tungin refresh ban pen lada ka record kadang don. Habangan yon ha Emily Hayden but yon ha delete ka klem jia AA. Ni klempat iko tangba habang yon ha browse ban refresh ngila ban yo I baka record jong Emily la dep delete na ka database. Ti hakani ka benta jong ki jinghikai ngala dep pen I ya pi ya ka serve command ka badon kam kumno ban penrung ya ka data, kumno ban read ya ka data, kumno ban modify, kumno ban delete ya ka data, kumno ban penrung haki HTML forms. Lada ngala aklet AA ngom ha pentip yang bangan pendap ya ka ki benta jong kini ki jinghikai. Penti kena ba pi subscribe na ka benta ki updates na ka channel jonga. Kermen ba pi ngautanat ya kini ki jinghikai, kublai shibon na ka benta ka jingpet jong pi. Nga imeburin na shilong nga dap na ka benta ka spoken tutorial project.